Kawai ka kenhun ruai ke bala tip kum ka lanten, kene kawai nang ka kenhun tem ke bala sedang ban pau bha hapo ka jela, lengba ka jing sedang jongki ban penmi ia ki jing ruai baper hapo ka YouTube channel jongki ka bagil ai kerteng ha ka kerteng jong ka tega group lanten. Ia kene ka music video bathama jongki ka bagil ai kerteng kum ka keep on crawling on penlai pai ba no shen ha kine ki sing ki bansawan. Hanin ka singi lala ban shoot pendep ia kene ka music video bala penbit penbiang da ka season production bala direct dai ba wan rap khan balang ba kene ka music video ka ba ni penbi menta ngai opini snap punya page kini ki bang hakabangin la pelaja ka through YouTube ngai ba hakabai ka singi na se kene ka ban tuni na se ngila promote ya ka syaki ka dan ki bakam shalo kublai shibon kublai syajarwo Kublai fi borok ka keteng jonga kalong George Kanior bangadai nongwa juga London. Ya keteng jonga kadai Wan Shua Karamalki bat ngadai gitaris London. Ya keteng jonga di Paila Koridor Benut ngadai nong tambis jonga London. Keteng jonga di Meban Ratlang Sabudi bangadai drama juga London. Bari kalenten la thao hong somnon korna ha arajar khandai pada mentang idang ya bersang sa khmat ni la mi show ki jingwai kijungi te ngidon ki ka single ka bangila pen mi film check ka ya ka ha YouTube tengalong lantern night me pada mentang idon ni bangin shoot ka music video kabala shoot ki season production kani ke jorwa kalong sepang ka jingim jung brio wana manna kasni but sepang ka EP di ngimut ya release untuk snami ayo alat tum tonjing thot te nakarpa ifi bro ba kalong kabala saya kesan namingi pani thie di ke EP jungi release kuisbo